Ki Nongilam ka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MCTODA Central Body ba kanthop iba Moselnar Marngar Chairman uba wanswa nong tru nongai kitien ba Haibor Pariat President ke MCTODA Jantia Unit ba uba Sanbor Chusiang Lem uba Balentobru President ke All Jantia Cement and Clinkers Transport Association hakakat pratrik na wing arjar pusan kilawan jubab alo ka jingsha khot hajir jongki halom sinong police station East Jantel district kani ka jingsha khot hajir kalawan na ka jiki ka association dak ba pakhang ki trokit cement bat clinker jongki cement company na du ka afnyo trik risaw arjar pusan na somer mi mentru bypass sibenta ka jingdawa baki cement company ki deiban pentrikam ya ka baiket katkum ka dor sarkar kani ka jiki na ka teiga jaka kal poisa klitersi bot pat hamor keneng hakabala mi ka huri hura hak stepsnya santrik mai wing arjar san hapdeng ki pulit ki basenran ban penyai bai ki trok ket cement bat clinker bat ka association ka pakhang bat nakani ka huri hura sangut ki noelam kilasakem ka jinghi kalapteng hadu ka jingla jamin ki noelam hak khatwai tarik na wing arjar pusan bat nangni pan ladon ka jingkhot yakran na sarkar jala ka bala menjuru ya ka jingdawa ka association bat lai kren ru ya ka mat jingdawa ban ai bha khambun hakaket kaba ikitrok tai muluk na ka prapo sakasispa arputli na ki cement company habakran sikila tai khubor din kejingwan ai jubab sakipulet kin nongelam ka association kilaong ba kin one bait banyakran klem daile persha halor ka jinghap banwan hajir ba balen thobru laong ba ka jingmudui FIR ka wan negit khot ka all Jantia Cement and Clinker Transport Association ka bobat ya ka kam president kataru kitei gid khot kimdei satya ki trai muluk khanrei ki batsla nakaliang jangan aku presiden amut hakani ke ba don kani ke jingi ki jang ke MC tu dah kamut nakaliang jangi jangan aku presiden ngak thok ke masih ceki ba mungkin sange ya kalau ding namar lada load ke por ba strike kamut ke don ke jingthut kayat kaya kadang-kadang ngak thok ceki hendai ai penban yang ada ke FIR ila dan tegi komiti ganu bentang ila pentim tegi masai cupa penai le kelumar namar kam transport di sim la don ka huri hura ka konrum keram celti sengkeng mar lada sniu ka simen cikali ngi hapsu lai saw la ka kali ya badon ba presniu dan kita ngi hapan pen ha masai ceki pat nom le tam habadon ka jingki hangnu beda ibat kata ngan sepercang benda nomor lai kenduk kumkini kikis ngan sakot kejinggalang ban pen singap haki nei ban jingkeli neki nagai kata begitu aku ni ngan sakot kejinggalang mengkat kabaya kenduk lang bat ki trai truk bat ki driver in sakot kawai kejinggalang te ngi menta ngimdon ka ngi wan hang ni ban pendep ya kata ka rukom nomor ngi ka MC toda ngimju bypass landing im juklet landing im julendet ya ke jingkhot jong ko government i pediang na kapor kumbala hikai yangi pokal chon lada ka government ka don kam yangi cispasid ingin wan cispasid namar ba ngi tips scam ba kani ke jingwan ke jongi dak menta ka baha na ka daw menta ka ngi wan hang ni ban pendep ban ai ka statement ka bangi de ban ai but ngi shania ha ka police department bahkan le ya ka badon kam ya kebahatam nak kebahatam bat hoy i kermen scam hero khamtam ya transport i bailam dai ba belen thabru ba in ya iru nlong kumju bat insa korro ya ka meeting nak kapor haji de transport ki jongki te nak liang jongi MC toda ha jing sing jonga hi menne ngila pendep ya kata ka jingpha hajir jongi in charge jong police station lom chinong tingi lawan berdep ngila ai la jong statement nadu presiden rang ba lai adu presiden jong district Jantia secretary bat manga spokesperson ngila wan ban ai la jong statement tingi la ai ya ka bade ban ai te kata shong ha ka department bakan pe te ha ka jingi de bat kata ka jing file FIR jong kita ki khla ajai ngasio ban nong tangkat ni ngi wat mangiru ngim siong nang shu ban perkhat ya ka ni jing ai FIR ka jong ki nomor ba ngitip ba ki wan hang ne bania bala ban mangiru gam situ da ngi klam persya ya ki ngi sim ya ka jingi ki ka jangi haji de cement factory
ban yokit yau tau simen berklingkar andre kamdon ke kata ka jing connection nane ke jing dei bar kita ki transport te ngasilongo apat ba ngin yo ya kita ki transporter ken ai kata ka FIR jing dei bar ke MC Toda bar ki transporter ki jongki bat ke ba shushu ke ba pen komik ngasil banong ke ba pen lengo yang hang ne ba what you president jongki ki transport ki dang ai FIR yo president lejong dengan ong sakai ipat jing dei bar kan ni nakali ang jong ilang barokhoy bawan hang ni suman ai kublei kum ka association ya barokhoy ki parakot jong ka association te ki balawan lang ni nadu kilong pa kilong kmi ki kun samla ki badon lang ka association ki bom I yangi ki benta ki ba per bangi kum ki no elam ye kendu jinge ke nakali ang jong nga ngoban penpau kum ni ke ba kalong ka ka ba inyu ya kani ka ri ba jat benri wajongi kum nakapor kalong mega nila sha thombor bat ki shabat bor thombor bat ki bri mana ba ke ba ngilap mentaru hangni po police station abang iwan kalong ba ya ka FIR la file da kumbaong la kila file ya kumbaong president yang kani ka transporter association udai kasih penar babat ya kat banlong kumunong alam jong kata association badapo kata association ro la don bun kini transporter ki badai manomolong ki banabar ki beri ki banabar mo ngila banong ni ka kitin kasi jungi ong ki khala jat mo ki badai nabar ke ke ba inyu bat ka ba ima hang ni kolong ba haba kita ki transporter ki badai try ki banabar kamut ba ya presiden la jong uba la jit da kini transporter association ima balen tubru kila ai kes persyak dah ki beri ke mana bar ya presiden ubadai utrai jelah utrai kasih penar nak kani ke jaka te kani kalong ke ke balong jam riu ke ya ka jag benriu ke jumi kila dangi mentang ngim kendit benriu lani mentang ngim kitia no nak kani ke jing yo tia ka ba sniu kum ki paradok ki parasnam te kum ka pos mesej keren ba ya babun ki kam la syai wat ki kam ki barit na barit du kalau mbak untuk kelar dah kini gibriu giba nabar raji ijong jongi kum habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batai kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya